ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya ka East West Group of Institution Bangalore ka Khadc admission nakabenta ka nursing but paramedical course ka bala itu da ka Indian Nursing Council ka by admission ka badunatam but she's pa percent ka jinyokam pila ru ban apply da ka education loan. Kaying bishar Meghalaya High Court haka Khadc ujili arja pesan kala Pynsangeh no ya ka jing Pyntrei jong ka hukum bala penmi da ka executive committee bala yalam da ka Voice of the People Party ha Khadc haka live ho tarik ujembang arja pesan ka ba pendam no ya ka jing Pynsangeh ya ka kam jong ki live hongot ki nong trai casual ka hukum bala penmi haka live ho tarik ujembang arja pesan kala ong bala pendam no ya ka jing Pynsangeh ya ka jing Shakri jong ki nadu ka shi tarik ujili arja pesan namar bala le kat kum ki kendon trekam hendai ka jing thung ya ki kum ki nong trai casual kandang yai beteng da ka jing sosi halor ka hukum bala penmi da ka Khadc ki ar pun rengot ki nong trai ki lale ujor syakayeng bishar bantu kelar hadin belas ngap ya ka jing ujor jong ki ka single bench ka bala klie do nong bishar bi bhattacharji kala ong da ka perkhat ya ki jing kedau haneng hakni ka por la shem bakalong ka badai ban Pynsangeh no ya ka jing trekam jong ka office order number lai san nyo kabala penmi haka lai photre ujembang arja pesan tat hadu ka tarik ban syong bishar biang ya kini ka kam uwei nagi nong tre u bandri ku par shooting ula karpat ban Pynsangeh no ya ka office order number lai san nyo kabala penmi haka lai photre ujembang arja pesan bala penmi da ka Khadc haka bala pendam no ban Pynsangeh ya u kum enforcement constable batla island ba undang petengnya ka kam kum casual enforcement constable ka hukum kala ong ba ka pau na ki jing a jing mot bala ai nak benta ki liang persya bat ki tiar Kiba dan hak rekod ba ya unang apply la thung kum unang trai casual kat kum ku hukum jong ka office order number san ar pra b dated not away not real ar hajar kat khandai hadin bala pendap kum ba san snam ka jing Shakri kum casual enforcement constable lingba ka office order number san prasan ka ba khat sau tarik banai ba pra arjar sau la Pynsangeh ya ka jing Shakri jong u kum enforcement constable dakara jong ka executive committee jong ka Khadc Hills Autonomous Council hendai da ka hukum jong ka office order number lai san nyo ka ba lai pho tarik ujembang arja pesan ka jing Pynsangeh ya ka kam jong u kum process server la Pynsangeh bala ailat biang Pyntrei kum casual enforcement constable kum mencepenkan mau hang ni bahaga lai terik ujili arja pesan UCM ka Khadc ubak syam borlang renjak ula pentip bagi executive committee kala wengkam ya ki khat lai ngot ki bala thung thamai bala pendam no ek jing Pynsangeh kam jong ki lai pho ngot ki nong trai casual hadien bala Thungkam ya ki klem kanu ka post balamang. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.